Mino ki shipai chukri US kumba hajar ngut ai napoh Syria kublai shibuni pi wei ki bejo sotonat mas ngapi kupor ha kani ka channel uhe chakatar shipai chukri US le thu bakat do kani ki shipai chukri US kila mino napoh Syria kom shibenta chaka jingkalak patmu pat ka papensyong ng rib hagi jinglong jingman kawai ka kot ko board ka Wall Street Journal kala ya thu baka United States kala wegno ya baro ki shipai ki chongka ki badan ko ba shajar ngut ai apo Syria ki shipai chu US ki rapun kre ban juba ikinu ki jingma chu ka ISIS ki ba mi haga te ka tha mar ngi kershan ki ji persyang balai lam ki parlok ban khanglat ya ka jingmi biang chu ka kan hon no kata ka ISIS Long he sarkar bakran klem dakwa berbau kerteng ka jingpan jingiada joka sarkar Syria napoh ke US ka baka US klem dakan tat kalap hai ki shipai kumba hajar ngut ban lech po Syria ban yakun iki kamle no ki badan hakate kathan henrai ka jingdan joka US ka jinghe kamdan kam shu hapo Syria abaken ya ka jingkwa joka sarkar Syria Mencipti hino ya ka jingkir kli ka bukong san pan yakun persyak ya ka jingma juki leno hapo ki put ki jongka dapat yang udah ya sarkar joka Syria hakate yo ka bladap ki shipai juki US kila ong bekila pendap ya ka jingweng no da ka jaka ka bukong san hapo Syria da ka ba IT no da ki shipai juki US ki shipai juki Syria kum ka da ka bakhadu joka jepun klan ya ka jingade juki US Parka Syria, kabala berpela susu, ya ka jiwing no pakam he susu, joka Amerika. Dong se shampat, aki wei parki kupor ki ban sawan, kublesbun.